Ka jingïaseng samla Presbytery kaba phra kaba la pynlong ha ka Balang Presbyterian Mawlynnong, 12 Blangyri Ward, Sepngi District, kaba la sdang naduh ka 30 tarik u Kyllalyngkot 2026 bad haduh ka 1 tarik u Rymphang 2026 kaba dei hynne ka Sngi U Blei. Ha ka jingïaseng paidbah kaba dei hynne ka step ha ka por 10:30, u chairman ba pynïaid ïa ka jingïaseng da u tymmen basan R B Lyngdoh bad ka jingpule duwai la ïoh na i Master K P Masar bad ki choir, kawei na ka jingïaseng khynnah Balang Presbyterian Mawlynnong bad kawei na ka standing choir jong ka jingïaseng samla 12 Blangyri Lum District. Uba sam ïa ka khubor ka jingpynim ha kane ka jingshakri da u Pro Pastor S R Khongmalai da kaba la pynshong nongrim na ka kitab u Jonah bad shuh shuh la kdew hangne ba ki samla kaba sngewsih ka long ba lada haba don ka jingïaseng kaba kyrpang kum ka Presbytery, ka Synod lane kino kino ka jingïaseng la pynlong ïa ka ïing dara ba kan khapngiah. Katba ynda haba don ka jingïaseng kaba dei kum ka jingïaseng samla kum ha ka Sngi Thohdieng, ym don briew ha ïing mane. Kane ka long kaba sngewsih haba phai sha ka jingmane ïa U Trai. Bad ki samla ha ka jaka ba kin pyndep hok ïa la ka jong ka kamram ban shakri ïa U Blei, hynrei pynban ki long kum u Jonah uba la phet rieh noh na U Blei. Ki samla kiba im ha kane ka juk kaba mynta, kaba dei ka juk jong ka jingkyrduh kam, pynban ki samla tang ban ïoh kam ki pynbyrngut noh ïa la ka jong ka jingshai kaba don ha ki. Bad khamtam la kdew kyrpang ruh ïa ki samla Khristan kiba hap ha ka 12 Blang Presbytery kiba im ha kane ka thaiñ border, namar ka jinghiar thma kaba la rung kyrthep ha kane ka thaiñ, kiba dei kiei kiei kiba i shyrkhei, ki samla ki la ïakyrsum lang lem bad kine kiba long pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Hynrei kumba la paw ha kane ka jingsam ïa kane ka khubor ka long ban kyntu ïa ki samla ba kin ïit ïa lade bad ruh ban ong wat nym pynïasyriem ïa lade bad kine ki jong ka pyrthei bad to pynkylla dur noh ïa lade. Kitab ka jong u Jonah, ka lynnong kaba nyngkong, ki dkhot ba 2 bad ba 3. Ngan pule kane ka ktien ka jong U Blei kumba ka long. To ïeng, to leit sha Nineveh, kata ka nongbah kaba khraw, bad to pyrta pyrshah ïa ka, naba ka jingleh bymman jong ka, jong ki, ka la wan kiew ha khmat jong nga. Hynrei u Jonah u la ïeng ban phet noh sha Tarsis na khmat U Trai. Te u la leit hiar sha Joppa bad u la shem ïa ka lieng kaba leit sha Tarsis. Tarsis. Kumta u la siew ïa ka bailieng jong ka bad u la hiar sha ka, ïa kaban leit lem bad ki sha Tarsis na khmat U Trai. Kita ki dei ki artylli ki dkhot ka ktien ka jong U Blei kiba nga kwah ba ngin ïa puson na kane ka step ka mynta kum ki khun samla hapoh jong ka Presbytery. Kaba sngewsih ka long ba kum ki para samla ba ïeit kiba im ha kane ka juk bad ka por kaba mynta, ngi sa ïakren ha la ki jong ki balang, ha la ki jong ki jingïaseng samla, haba don ki jingïaseng district, jingïaseng Presbytery, jingïaseng Synod. Bunsien ha kiba kyrpang ne program ba kyrpang, ki sngi kyrpang, ngi ïohi ba ki ïing mane jong ngi ki khapngiah, ki dap da ki khun samla ba wan ïa ka ban practice ban wai ki jingwai kyrpang, ban wan ïa ka ban wai ïa ki jingwai choir bad kumta ter ter. Ong uwei u para pro pastor, phi tip ba ka balang jong ngi ïa kine ki sngi ba la dep dang shu dep long ka Presbytery. Bad kato ka platform kaba ngi shna kum kane ban ïeng ki nongrwai choir kam ngiam shuh. Hynrei tang shu kut kata ka jingïaseng Presbytery. Haba la poi ka sngi Thohdieng ban long jingïaseng samla, ym don briew ha ïing mane. Para samla ba ïeit, kata ka dei kaei kaei kaba sngewsih. Ka dei phai ha ka jingïadei jong ka jingmane jong ngi ïa U Blei kum ki khun samla ha kine ki sngi kiba mynta. Kat shaba nga leit program ba ïadei bad ki samla, nga ju kylli ïa kane ka jingkylli. Hato kine ki khun samla, ki para samla kiba don ha kane ka por ba pyndap ïa ka ïing mane, ki don ne em ha ki jingïaseng samla ha kiwei pat ki sngi ki bym dei ki sngi kyrpang? Ka jubab kiba ki nongïalam ki jingïaseng samla kat shaba nga poi ki ai ka long, kam long kumta. Kiba wan sha jingïaseng samla ki dei tang kito kiba shait wan bad tang katto katne ngut. Hynrei kiba bun kim don shuh hangta. Ngi sa ïohsngew ïa ki riew rangbah jong ngi ba ki ong, ki samla ki dei ka mynta bad ka lawei jong ka balang. Kum ki khun samla jong ka Presbytery, lada ka jingmane bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ka long ha kaba kum kata ka rukom. Kumno kein ngin long kata ka mynta bad khamtam ka lawei jong ka balang ki spah snem ki ban sa wan. Ka don ka jingsyier ka jingma wat ïa ka balang ka jong ngi ha ki spah snem ki ban sa wan. Lada ka jingmane jong ngi ïa U Blei kum ki khun samla ka long ha kane ka dur bad ha kane ka rukom. Bun na ngi kum ki khun samla ha ka jaka ba ngin mane ïa U Blei, ha ka jaka ba ngin ai ïa kata ka jingmane kaba kynja mynsiem ïa U Blei, kaba aiti lut ïa lade ban shakri, ban mane ïa u. Bun sien ngi long pynban thik kum u Jonah. Ha ka jaka ba ngin pyndep hok ïa kata ka mission kaba ngi dei ban pyndep ha ka jingim jong ngi, kumba long u Jonah, ngi phai noh nangta. Ngi leit noh, u Jonah u la leit noh sha Tarsis. U la ïehnoh ïa kata ka mission ba U Blei u la pynshet ha ka jingim ka jong u. Para samla ba ïeit jong ka Presbytery, to ngi ruh ngin ïeit ïa lade. Ïoh ha ka jaka ba ngin mane ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, ha kata ka mynsiem, ha kata kaba kynja mynsiem, bad ha kata kaba shisha ha ka jingim jong ngi. Ïoh ba ka Tarsis ka jop noh ïa ka jingim ka jong nga bad jong ngi. Ka bynta kaba ar ba ngi kwah, ma nga kwah ba ngin ïa pyrshang na kane ka por ka long ban shakri. Kata ka dei ka bynta kaba ar ba U Blei u kwah ïa nga bad ïa ngi kum ki khun samla jong ka Presbytery ban pyndep ïa ka ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi ka Mawlai. Haba nga phai sha ka jingmut tynrai jong kane ka ktien shakri, ha ka ktien phareng la pyndonkam da ka ktien serve. La ong ba kane ka ktien serve, ka ktien phareng, la ïoh na ka ktien tynrai, ka ktien Latin, servi. Bad ka jingoi ïa lade shimet. Bad ba kum kita kiei kiei na ka bynta ban pynkhraw, ban rah ïa lade. Ïoh ba ngi ai ka jingshakri ïa U Blei ha kajuh ka por, ngi ap khmih lynti ba ngin ïoh ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei, ba ngin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba kynja pyrthei ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi. Ïoh ngi klet noh ba kata ka jingshakri kaba ngi dei ban ai ka long ïa U Blei, bad dei tang U Blei ban ïoh ïa kata ka burom. Ngi im ha ka juk jong ka jingsngewstad, im ha ka juk jong ka jingsngewmeng, ka jingsngew ïoh, ka jingsngew sarong bad ba kum kita kiei kiei. Bad hateng hateng haba ngi shakri ïa U Blei ruh, ngi kwah ban ïoh ïa ba kum kita kiei kiei ka jingim jong ngi. Dei phai sha ka ktien jong U Blei, Kolosai 3:23, u Paul u ong kumne: Kat kaba phin trei, to trei naduh ka mynsiem kumba ha U Trai bad ym ha ki briew. Naba na U Trai phin ïoh pdiang ïa kata ka bainong jong kata ka bynta, naba phi shakri ïa u, naba phi shakri ïa U Khrist uba U Trai. U Paul ha kane ka shithi Kolosai u pynsngewthuh ïa ki bangeit hangto ba ki dei ban shakri ïa U Blei. Kin aiti lut ïa lade. Kin trei naduh ka mynsiem bad ka dohnud jong ki baroh. Ym ba kin trei na ka bynta ka burom ba kynja briew, na ka bynta ka jingïohnong ha kaei kaei, kaei kaei ba kynja doh ba kynja pyrthei. Hynrei ong u Paul, kumba ha U Trai. Trei ïa kano kano, shakri ïa kano kano na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Ym na ka bynta ka jingïohnong ka jong phi, ym na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi ha kata ka jinglong jingim kaba kynja doh. Ong u Paul, namar na U Trai phin ïoh pdiang ïa ka bainong jong kata ka bynta. Lada phi shakri ïa U Trai, ym dei mano mano ban ai ka bainong na ka bynta jong phi, hynrei u dei U Trai ban ai phi ïa kata ka bainong jong kata ka bynta jong ka jingshakri ka jong phi ïa u. Kaba ma ba sngewsih ka long, ïa ba kum ki khun samla, Haba ngi shakri ïa U Blei ïa ka jingim jong ngi, haba ngi ïatrei ngi ïakit ïa ka kam ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ïa ba ngi kwah noh ban ïoh ïa ka bainong ha kane ka pyrthei. Ba kiwei kin ïaroh ïa ngi, ba kiwei kin kyntiew ïa ngi, ba kiwei kin burom ïa ngi bad kumta ter ter. Ïoh ba ngi klet noh ïa kata ka bainong kaba U Trai un sa ai ïa nga bad ïa ngi ha kata ka sngi. Kaba lai bad kaba khatduh ka long ban sakhi. Haba nga phai sha kane ka ktien sakhi, ha ka ktien English la pyndonkam da ka ktien witness. Bad ka jingmut jong ka ktien sakhi lane witness ha ka ktien phareng ka long ba uno uno lane kano kano ka briew kiba ïohi lane kiba mad, kiba shem, kiba lap ïa kano kano ka jingjia ha ka jingim ka jong ki. Bad ïa kata kaba ki ïohi, kaba ki shem ki lap ha ka jingim jong ki, ki lah ban ïathuh ha kiwei pat. Ka jingmut jong ka ktien sakhi ka long ba uno uno u briew lane kano kano ka briew, haba ki lap ïa kano kano ka jingjia, lane ki shem ïa kano kano ka jingjia ha ka jingim jong ki, ki lah ban ïathuh ïa kaba kum kata ha kiwei pat, katkum ka jingshem bad ka jinglap ka jong ki. Hynrei phai shithi ba ar u Paul sha u Timothi, ka lynnong ba nyngkong, dkhot 12, u Paul u ong kumne: Namar kane ka daw nga shah ïa kine kiei kiei ruh, hynrei ngam sngew lehraiñ, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit. Hynrei phai sha ka jingim ka jong u Apostol Paul, u ong nga long uba rit na kiba rit tam. Hynrei ïohi ïa ka jingim bad ka longrynïeng ka jong u Apostol Paul, ka dei ka jingim kaba la len, kaba la aiti lut ïa lade ban sakhi na ka bynta ka kyrteng ka jong u Jisu. Ong u Apostol Paul, namar kata, wat la nga dei ban shah shibun kiei kiei ha ka jingim ka jong nga, jingshah sympat, ka jingshah len thymmai, ka jingshah set byndi, bad ka bun kiei kiei ba nga la dei ban shah, pynban ngam sngew lehraiñ, ong u Paul u shakri jong U Blei, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit. Kane ka jingphla ka jong u Apostol Paul ka pynshai, ka pynshai ba haba u ïalap bad u sakhi ïa u Jisu, kam mut tang na ka rmiang shyntur ka jong u, hynrei ka dei lyngba kata ka jinglap ka jingshem ka jong u bad ka jingïadei kaba jan jong u bad u Jisu, ka pynlong ïa u ba u lah ban sakhi ïa kata ka jingshisha ha ka jingim ka jong u. Kane ka pyni ba kum ki khun samla, haba la dei ïa ngi ban phla ban sakhi ïa kata ka jingngeit jong ngi ha u Jisu, kynmaw ngin ym lah ban leh ïa kata khlem da lap, khlem da shem, khlem da mad shuwa ha lade shaphang kata ka jingïadei ka jingngeit ka jong ngi ha u. Sa shisien pat, haba ngi phai sha u Jonah, ngi ïohi ba u Jonah u dei u Jiw, u wan na ka longïing longsem, u wan na ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba U Blei u la jied kyrpang ba kan long ka sakhi na ka bynta jong u. Hynrei kaba sngewsih ka long ba u Jonah wat u la mih na kaba kum kata ka longïing longsem, u la mih na kaba kum kata ka jaitbynriew kaba kyrpang ba U Blei u la jied ban sakhi ïa u hapdeng kiwei pat ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Hynrei u Jonah, lehse kata ka jingtip jong u ka sah tang ka jingtip. Um pat mad, um pat shem, um pat sngewthuh, um pat da ngam jylliew ha ka jingim ka jong u ka shimet, ha ka jingïadei ka jong u lehse bad U Blei. Dei na kata ka daw u Jonah ba U Blei u la dawa ïa u ban sakhi ïa u ha khmat jong ki nong Ninibe. Jonah u la kyntait ïa kata, u la phet rieh noh ïa lade sha Tarshish. Ma ngi kum ki khun samla jong ka Presbytery, to ngin ïit ïa lade shimet shimet. Hato ngi long ne em kita ki sakhi na ka bynta U Khrist ha ka jingim jong ngi? Ba sngewsih ka long ba bunsien ha ka jingim jong ngi ngi lehraiñ ban sakhi ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi ka man la ka sngi. Hateng hateng ba ngi ïarung sha ki dukan dih sha, nga shem ki por ki mynshuwa ba kham samla rit kumto, bunsien ngi ïathan ban ïa duwai. Ka daw ka long namar ngi lehraiñ ban sakhi ïa ka jinglong Khristan jong ngi ha khmat jong kiwei pat. Ka daw ba pynlong ba ngin lehraiñ ka long namar ba ngim pat sngewthuh, ngim pat ithuh bha ïa uta uba ngi la ngeit, bad ngim pat mad, ngim pat shem haduh katno ka jinglong kordor ka jong u ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi. Ngi shah ïakren ha ka balang, balei ka balang ka tlot, balei ki duna ki nongsakhi ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi sa ïa ong ba namar bun na pdeng jong ngi ngi dei tang kita ki Khristan hiar pateng. La pynheh la pynsan ïa ngi ki longïing longsem Khristan ha ka jingngeit Khristan, ha ka jinghikai shong tynrai jong ka balang Khristan. Hynrei ngi lehraiñ ban sakhi ïa kata ha ka jingim jong ngi. Ngi kynmaw ïa u Nicodemus ba leit sha U Jisu. Jisu u ong, ko Nicodemus, kaba la kha na ka doh ka long doh, bad ba la kha na u mynsiem ka long mynsiem. Para samla ba ïeit, ha kaba kum kane ka por, namar kata ngi donkam ïa kata ka jingkhapat, ngi donkam ïa ka jingkhatsien ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi, khnang ba ngin long kiba shlur bad ba ngin ym lehraiñ ban sakhi ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi ka man la ka sngi. Nga ngeit ngi ïa kynmaw bha ïa u Petros, haba la dei ban sahnarphna bad pynshitom ïa U Jisu. Ngi kynmaw ïa u Petros ha ka por haba kito ki briew ki la wan ha khmat jong u Petros, ban ong une ruh u dei uwei na ki synran jong u. Petros u la len ïa kata ha khmat jong ki briew ha ka por. U ong, phi ïakren aïu kumta, ki khun ki jong U Blei. U Paul u kren ïa kito ki kyntien, ai ba ka rukom ka jingim jong phi kan ïadei bad gospel U Khrist. Kaba nyngkong ka jingmut ka long ba ai ba ka jingim jinglong ba man la ka sngi ka jong phi kan ïadei dur katkum ka gospel ka jong U Khrist. Dei phai gospel Mathaios lynnong 5, dkhot 13, 16, ngin ïohi hangto ba U Trai Jisu u la kren shai ïa ki la ki jong ki synran kiba ngeit ha kato ka por. Ong, kynmaw bha, phi long ka jingshai jong ka pyrthei bad phi long ruh ka mluh jong ka pyrthei. Kum ki khun samla, ha ka jinglong mluh jong ngi, to ngin husiar haba ngi im ha kane ka pyrthei kaba ki khmat jong ka ki phai sha ngi. Ïoh ba kata ka jinglong mluh jong ngi ngim lah ban adjust, ban ntad ïa ka. Ïoh ba ka kthang than. Lane ïoh ba kata ka jinglong mluh ka jong ngi haba ngi don ha kane ka pyrthei ka lah ban kylla blad noh. Ngi dei ka mluh tang ba ngi dei ban sumar ïa lade ba ngin long ka jingmad, ba ngin long ka jingkyrkhu na bynta kiwei pat. Phi long ka jingshai, bad to pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew ba kin ïoh ïaroh ïa U Kpa jong phi uba ha bneng. Kum ki khun samla, to ngin husiar ha ka jingim jong ngi man la sngi. Ïoh ba kata ka jingshai kaba don ha nga bad ha phi ka la sdang ban dum. Ka long byrngut byrnget. Kiba peit sha nga bad sha phi kum ki khun samla jong ka balang kiba im ha kane ka pateng, ha kane ka juk. Ïoh ba ki ong ngam ithuh ithaw ïa kine ki samla Khristan ki im kumno kumne. Lada ka long kumta, ka mut ba kata ka jingshai kaba don ha nga bad ha ngi ka long byrngut byrnget. Kam long shuh ka jingshai kaba phalang, kaba thaba sha kiwei pat. Ka la long pynban ka jingshai kaba pynartatien ïa kiwei pat. Kaba kham ma shuh shuh ka long, ïoh ba kata ka jingshai kaba don ha nga bad ha ngi ka la long ka jingdum. Ki samla kiba im ha kane ka spah snem ba 21, ka dei ka spah snem jong ka jingkynduh kam kynduh jam. Baroh ïakren ïa kata man la ka sngi ha la ki jong ki ïing ki sem bad hangno hangno ha kaba ngi don. Bad dei na kata ka daw ngi ïohi ba haba kum kane ka por u Soitan bad kane ka pyrthei ki shim kabu ïa nga bad ïa ngi kum ki samla Khrista, ïa kaban pynbakla noh ïa kata ka jinglong sakhi ka jong ngi ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ka pyrthei bad bymman ha kine ki sngi bunsien namar ka jingkynduh kam kynduh jam ka hikai ïa ngi ban ïaid ban leh da ki lynti kiba bakla kiba bymman tang na ka bynta ban ïoh ïa ka kam ka jam. Kam pher ka pyrthei ka ong pynbyrngut noh ïa lade, pyndum noh ïa ka jingshai ba don hapoh jong phi. Tang ba phin ïoh ïa ka kam ka biang. Kata ka dei ka bor ka jong u bymman bad ka pyrthei ha kine ki sngi kiba ngi im mynta. Bunsien ngi ju ïa ong kam lei lei namar ban im ka jingim ha kane ka pyrthei. Kiwei ki ïaleh lang ma ngi ruh kam lei lei ngin ïaleh lang kumba leh kiwei. Na ka bynta jong ngi ki khun samla jong ka 12 Blang Presbytery kiba im sha kane ka thaiñ border ka jong ngi, ïohi ha kine ki sngi ïa ka jingwan hiar thma kyrthep jong kiei kiei kiba i shyrkhei ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Bun ki balang ka jong ngi, ki seng samla, ki samla ki balang jong ngi kine ki sngi ki hap ban ïa kyrsum lem, ki hap ban ïa trei lem ïa kiwei pat ki jait kam ba kum ki khun samla jong ka balang kim dei ban trei. Namar ka jingbym ïoh kam bad ka jingkynduh kam. Samla ba ïeit, ki para samla jong ka Presbytery, namar kata to ngin ïeit ïa lade shimet shimet. Ktien jong U Blei ka ong wat pynsyriem ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh kein ïa lade. Snem 1993 haduh snem 1998, nga don hangtei hapoh Saint Anthony's College kum uwei na ki student. Ka don ka kantin hapoh college ka jong ngi, tang namar ba kam da bang, man la ka por haba nga ïoh off, ba dei ka por dih sha sngi, nga ju leit dih sha iwei i dukan iba rit. Bad hangta i dukan iba rit don iwei i longkmie bad iwei i khun kynthei jong i. Ki bun ki nonghikai jong ngi ki rung ki mih ïa i dukan sha iba rit namar ka bam ka kham bang, kham bit kham biang. Ha kawei ka sngi katba nga dih sha, bad shuwa ba ngan dih ïa kata ka sha nga duwai. Bad ita i longkmie, haba nga la don sa tang marwei, i la ong, ko Bah, bun bah ki nonghikai jong phi, ki para klas jong phi, kiba nga ithuh nga tip ïa ki ba ki dei ki Khristan, hynrei ngam ju ïohi ïa ki ba kin duwai. Ba ita i longkmie i la ong ïa nga kumta, ka la ktah shibun ha ka dohnud bad ka mynsiem ba shapoh jong nga. Ong pleng ïa ei iba rit, iba ngim ñiewkor ha ka jingim jong ngi, i long pynban sakhi bakhraw ha khmat jong kiwei pat na ka bynta U Jisu ba ngi ngeit ba ngi shakri. Kynmaw ka ktien jong u nongïalam bakhraw jong ka ri jong ngi, u kpa jong ka jaitbynriew jong ngi, u Mahatma Gandhi. U ong ïa kine ki ktien, lada ki Khristan ha ri India ki im kum ki Khristan, nga ruh ngan long Khristan noh. Para samla ba ïeit, khun samla jong ka Presbytery. Kam ki Apostol 1:8, U Jisu u ong ïa la ki jong ki synran, hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Bad phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem, ha Judea, bad ha Samaria, bad shaduh ba kut jong kane ka pyrthei. Kane ka pyni ba U Jisu u sngewthuh ba ki synran bad kiba ngeit ha u ha kato ka por, katba kim pat ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki, kin ym pat lah ban long kiba shlur ban sakhi ïa u ha khmat jong ki briew kiba don ha kito ki jaka ha kato ka por. Ngi kynmaw shuwa ka Pentekost, baroh 120 ngut kito ki nongbud jong U Jisu ki ïa don hapdeng ka jingsheptieng, hapdeng ka jingsyier, hapdeng ka jingsngew lehraiñ. Ka jingsngew jah burom namar ka jingngeit jong ki ïa u Jisu. Hadien jong ka Pentekost, ki la mih shabar na kata ka kamra kaba ki shong bad ki la sakhi ïa u Jisu da ka jingshlur. Para samla ba ïeit, ngin ym lah ban ai ka jingmane ban pynsngewbha ïa U Blei kaba kynja mynsiem lymda U Mynsiem Blei u trei ryngkat bad nga bad phi. Ngin ym lah ban ai ka jingshakri kaba len lade, kaba klet noh ïa lade ha ka jingim jong ngi lymda U Mynsiem jong U Blei u trei ryngkat bad nga bad phi. Ngin ym lah ban sakhi ïa u ha ka jingim ka jong nga bad jong phi lymda U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u thang rhem ïa ki dohnud ki mynsiem ki jong nga bad jong phi. Namar kata lyngba kane ka khubor nga kwah ïa ngi kum para samla ba ïeit ba ngin mih nangne, ba ngin sngewthuh ïa kaei ka mission ba U Blei u la shaniah ha nga bad ha phi, kaba ngi dei ban pyndep ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi dei ban pyndep hok ïa kata. Bad ngim dei ban shaniah ha lade. Ngin phai sha u, ngin wad ïa ka bor bad ka jingïarap na u. Ngim dei ban phet rieh kumba phet rieh u Jonah. Bad ban shah tan ha ka Tarshish. Ban shah tan noh ha kane ka pyrthei. Hynrei ngin pyndep hok ïa kata ka mission ba U Blei u la phah ïa nga bad ïa phi. Ba ngin leit sha Ninibe kumba la phah ïa u Jonah. Blei un kyrkhu, un burom, U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.